Rangbah jong ka pynïaid ïa kane ka jingïalang, ba long ruh u secretary jong ka shnong hangne, ba ai ki kyntien pdiang sngewbha ïa ngi iwei pa iwei kiba don ha kane ka por. Iwei pat ki nongïalam bad ki nongkitkam jong ka shnong kiba la ïadon ryngkat bad ngi. Ngi don ruh hangne kiwei pat ki nongïalam jong ka party, naduh i Doctor Nandana Sawdong uba long secretary jong ka State Election Committee. Ngi don i Bah Grasper Ryntathiang, iba long u treasurer jong ka party. Ngi don i Kong Felicitas Syiem, iba long ka president jong ka Women's Wing. Ngi don ïa i Bah Sam Kupar, iba long dkhot jong ka State Executive Committee. Ngi don ruh i Bah Marbud Dkhar, iba long president jong ka Youth Wing. Ngi don u Samla Nathaniel Mawrie, uba long ruh u General Secretary jong ka Youth Wing. Ngi don kiwei pat ki Organizing Secretary, naduh u Babu Bebor Riantem, uba long ruh u kyrtong nangtai na poh Mawshynrut. Ngi don Bah Bonnie Lyngdoh, uba dei u kyrtong na Rambrai Constituency. Ngi don Bah Robert Wahlang, uba long u Organizing Secretary nongïalam jong ngi na Rambrai Constituency. Ngi don hangne Bah Paul Sohkhlet, uba long u kyrtong jong ka party na Mawthadraishan. Ngi don shibun ki riew rangbah, na kata ka por lehse ngan ym lah ban jer kita. Oh, hangne ngi la ïohi ruh Bah Bright Starwell, no? U Mawlai, u MLA jong Mawlai, la don ryngkat bad ngi. La don ryngkat bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Kiwei pat ki riew rangbah kiba don ryngkat bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ngi don hangne u Bah Bolin Nonglong, ngi don hangne Bah Lasbon Pariong na poh Ranikor Constituency. Bad khamtam eh ïa phi ki paidbah. Nga ngeit ba ki paidbah Nongstoiñ ki la thrang eh ïa kane ka sngi kaba mynta. Nga ngeit ba ki paidbah ki la thrang eh ïa kane ka sngi kaba mynta ba kin ïohsngew ïa ka jingpynshai. Te kane ka por kaba mynta nga sngew ban ainguh ruh ïa U Blei uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Nga tharai kine ki khynnah kiba rah plakat kin pynpaw ruh ïa ka dur khmat jong phi, nga kwah ban ïohi. Oh, pynpaw, pynpaw ïa ka dur khmat jong phi ba ngan ïohi ïa ka dur khmat jong phi kumjuh. Ka long bit ba phin kah ïa ka dur khmat jong phi. Oh, pynpaw pynpaw kumjuh. Ka biang, ka biang la ïohi kumjuh. Oh, ïohi ka dur khmat, pynpaw, pynpaw ïa ka dur khmat jong phi. Te nga sngew ban ainguh ïa U Blei uba la ri, uba la da, uba la ker, uba la sumar ïa ka jingim ka jong ngi, uba la kyrkhu ruh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi, ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party. Kam phylla shuh ïa nga lada nga ïohi ïa kine kiba ïeng hangne namar nga la dep ban tip ba don ka jingthmu ban rah la Maïong. Ka long kaba dei ha ka synshar paidbah, ngi ngim don jingsngewpher bad ngi kwah ban ailad ban phin pynpaw ïa ka jingsngew. Hynrei tang kawei, hynrei tang kawei, tang kawei kaba nga don ban ong, phi kiba rah plakat, phi kiba rah la Maïong, lada phi rah da ka jingsngewthuh ba ka long kaba dei, ka biang ka jingrah la Maïong. Hynrei lada phi rah tang namar ba don ba pynshit khlem sngewthuh, nga sngewsynei ïa ka lashai ka shisngi ka jong phi. Lehse phin lehrain. Lehse phin lehrain. Phin lehrain ba phi la kum shah pynshit hangno hangno. Te nga ong ïa phi, ym dei tang ka Nongstoiñ constituency kaba kwah bad thrang ïa kane ka sngi. Ka ri bad ka jaitbynriew mynta ka sngi ka phai khmat sha kane ka jingïalang kaba kin ïohsngew ïa ka jingpynshai jong ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Balei nga ong kumta? Namar ka long kaei kaei kaba ym pat ju jia kot ha ki seng saiñ pyrthei. Kam pat ju jia kot ha ki seng saiñ pyrthei ba hadien ba la pynbna ïa u kyrtong ba kan dang weng pat ïa uta u kyrtong. Kane ka sien, kane ka sien kaba nyngkong. Hynrei ko ki paidbah, sngap ngan batai ïa phi. Ïeng sha ïa to ai, wa ba phi ba ïeng ba itynnad te, ba phi dang to. Ïeng shuwa. Bad ngan ong ïa phi, ha kane ka por kaba mynta, ngi la dep ong lypa, ngi la dep ong lypa. ka jong ngi. Ngi la dep ong lypa naduh ka sngi kaba ngi seng ïa ka party ba ka Voice of the People Party kan dei ka party kaba pher tam na ki party baroh. Namar kata daw lehse phi la ïohi ba ki jingïaleh jong ngi ki long kiba pher bad kiba phylla. Nga kwah ban ong ha kane ka por kaba mynta, namar hadien ba ngi la pynbna kum ka party ba ngin ai tiket ïa u Bah Marbiang Nongsiej, ka la mih ka sur na Nongstoiñ kaba ong kumne. Ka la mih ka sur na Nongstoiñ kaba ong kumne: Ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, khamtam u Bah Ardent, ki dei ban batai ïa u paidbah Nongstoiñ halor kano ka nongrim ki ai tiket ïa u Bah Marbiang. O, ka la mih kata ka jingsawa. Ynda ngi la dep ruh ban weng, ka la mih biang sa kawei ka sur ba ka VPP ka dei ban batai shai balei ka weng. Te ngi ïeng hangne kum ki nongïalam jong ka party ban batai shai balei ngi jied ïa u Bah Marbiang ha ka sien kaba nyngkong, bad balei ba ngi hap ban weng noh pat ïa ka kyrteng ka jong u khlem da pynithuh bad khlem da pynskhem kum ka party. Phin ïoh ïa baroh artylli ki jingbatai na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam. Kam don kano kano ka daw shimet. Ngim don daw ïa u Bah Marbiang Nongsiej ba ngin ong ba ngi don daw ïa u shimet, em, kam don kum kata. Bad ha kane ka por nga kwah ruh ban pynsngew ba ka jingïaid lynti ka jong ngi kumba phi la ïohi, ka dei ka jingïaid lynti kaba ngi hap ban ïakynduh mawsiang. O, ngi la ïatyngkhuh bad ki lad pathai khubor. Haduh ba ngi hap ban kren, ngi hap ban ai khubor ba ki paidbah kin hap ban sian ïa kiba kumno ki lad pathai khubor. Ha kane ka kynti kaba mynta, kum ka party ngim kwah shuh ban shu kren kyllum ïa ki lad pathai khubor baroh, hynrei ngin kren ïa artylli ki channel kiba kham sngewtynnat ban ïalam bakla ïa u paidbah. Bad kata ka dei ka Batesi TV bad ka T7. Kine ki dei ki artylli ki channel kiba ju ïalam bakla ïa u paidbah. Haba ki wan meeting ba pynlong ka VPP, ki peit hangno ba don jingduna, o, khlem wan u MLA jong ka Mawryngkneng ha ka jingïalang paidbah. Kim ïathuh ïa kaei ba ngi kren. Bad teng teng ki pynjah noh ïa u ba wan ruh na ka meeting ka jong ngi. Mynta kane ka la mih kato ka khubor ha u Batesi kaba ong ba ka la don kata ka jingong withdraw shi withdraw. Withdraw shi withdraw. Te ngi hi ngi la batai ïa ki paidbah ba kane kam dei ka khubor, hynrei ka dei ka khana lorni. Kam dei ka khubor kaba ai sha u paidbah. Bad ynda ngi la weng ïa u Bah Marbiang kum u kyrtong, bad nga kwah ban kren shai hangne, ngi khlem beh seng ïa u Bah Marbiang, ngi khlem beh ïa u na ka seng, ngi shu weng ïa u ïa kata ka jingrai kaba ngi la rai kum u kyrtong MDC. Ngi kwah ban pynshai ïa kata. Bad ynda la mih ka khubor ba ka party ka la review lane ka la peit bniah biang, bishar bniah biang ïa ka rai kaba ki la rai mynshuwa ban ai tiket ïa u Bah Marbiang, bad ba la pynbna pat da kawei ka kyrteng, la mih biang ka kot ha ka Batesi ban ong haba kumne, mano ba bakla, bakla u Batesi ne bakla u Bah Ardent? Nga ong ki dang bakla hi. Ma ki, balei nga ong ki dang bakla? Bad mynta ngan pynshai. Ki ai khubor kumno kato kaba ki ong withdraw shi withdraw? Ki ai khubor ba katkum ka tyllong khubor jong ka Batesi la ïakren, la sngewthuh ba la don ka jingpynbor ïa u Bah Marbiang ban withdraw shi withdraw ïa kata ka kam candidate ka jong u. O, la ïoh ruh ban ïakren bad kiwei pat ki nongïalam jong ka party, kiei kita ym tip, shu ong na ka tyllong khubor u Batesi. Long sih ban ai khubor kumta. Lada ma ngi mynta shu buh ka VPP, ngi ong katkum ka tyllong khubor jong ka VPP, ngi ïoh jingtip ba ki don ki nongthoh khubor jong u Batesi kiba ïoh pisa na ka sorkar MDA, ka long tharai ban ong kumta? Ka long ba ngin shu ong ba katkum ka tyllong khubor jong ngi, ngin pynbna paidbah, ngin ïeng hangne ha rynsan paidbah, ngin ong katkum ka tyllong khubor ba ïoh ka VPP, ki nongthoh khubor jong ka Batesi lane T7 ki ïoh pisa na ka sorkar MDA. Kam lah ban long. Namar kata ka daw ngi ong phi bakla ka rukom ai kot khubor. Kato kam dei ka rukom ai kot khubor kaba dei, ko ki paidbah ba ïeit. Voice of the People Party kumba la ong, ngi mih namar balei? Ngi mih ba ka don ka jingdonkam ban wanrah ïa ka jingkylla halor ka nongrim Blei ha kata ka synshar ka khadar, ka synshar ka khadar kaba khuid, bad ban pynskhem ïa ka jinglong trai. Naduh ba sdang, haba ka party ka ïashong ban ïathir, ban ïatai, ban lum, ban wad jingtip ha ka shuwa ban rai ïa ki candidate, ka la leh janai, ngan ong ïa phi, ko ki paidbah ba ïeit. Mynne phi la ïohsngew ïa ka jingkren jong une u secretary jong ka State Election Committee. Balei ngi hap ban leh janai? Namar kumne kiba ïaknieh tiket na ka party VPP, khamtam hadien ka election MP. O, kumne ki la ïaknieh tiket. Ki paidbah ruh kat shaba leit ki maham ïa ngi. Ïoh peit bha mo, bishar bha, haba phi ai tiket, ïoh ngat pynban da kine shim kabu. Dei namar kata ka daw, haba ki briew paw khmat ki wan ban ïasoh bad ka Voice of the People Party, naduh ka sngi nyngkong ngi la kren shai ïa ki, bad ngi la ong ba lada phi wan ban ïasoh bad ngi tang namar ba phin ïoh tiket, wat nym wan pynïasoh bad ka VPP. Hynrei lada phi ong ba phi wan pynïasoh namar phi i ba dei tang kane ka nongrim kaba lah ban wanrah ïa ka jingkylla, namar dei sa tang ma phi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kiba dang ïeng skhem haduh kaba kut, ngi pdiang ba phin ïatrei ryngkat. Ngi khlem kular ïano ïano ban ai tiket. Bad ym balei ruh, la bun kiba apply. Te kum ka party ngi ong, katne katne kiba apply, to ngin hap ban tynjuh ïa kine kiba apply tiket. Ngin hap ban tynjuh ïa ki. La ki rung shisha sha ka party ba ki kwah ban pynkhlaiñ ïa ka party, la ki rung shisha ïa ka party ba ki ïahap ïa ka nongrim jong ka party, ba ki shaniah ïa ki nongïalam jong ka party, ne ki rung tang namar ba ki i ïa ka lyer prah ba ka beh kylleng kylleng tang ban shu jop election. Te kumno ngi la leh kum ka party? Ngi la pynlong ka jingïasoi soskular hapdeng baroh kito kiba apply tiket bad ka party, bad ka party VPP. Baroh kito kiba apply tiket ba kin ïasoi ïa ka soskular bad ka party, ba kin shaniah beit ha ka jingpynïaid jong ka party, ba kin shaniah ha ka jingpynïaid jong ka party. Lada ki ai tiket ïa u A, ïa u B, ïa u K, lane ïa u D, ngin ïatrei lang. Kata ka dei ka soskular kaba baroh kito kiba apply tiket ki la apply, ki la ïasoi ka party. Mynta kat shaba ngi leit sha Jaintia Hills, sha Ri Bhoi District, sha West, sha South West Khasi Hills, o ngi i shisha jan baroh kito kiba apply tiket ki ïatrei ryngkat bad u candidate uba ngi la rai kum ka party. Don iwei ar kiba thut kiba mih noh, te u paidbah un sa bishar kein. Lada ïa ka party ka nud ban thok ban shukor, ki ong mynshuwa ngi rung ban ïatrei lang namar ka nongrim, namar ba ngi shaniah ïa u nongïalam. Ki ong ba ngi apply tiket, lada ym ïoh ruh ym lei lei, ka ïeh beit ïa ka jingstad jong ka party. Mynta ba kim ïoh ki la ïeh noh, u paidbah un bishar ïa kumno kita. Te ngi la leh kumta. Bad ngan ong ïa phi, ngan ym batai ïa baroh ki 58 tylli ki constituency, ngan phai khyndiat sha ka Nongstoiñ, kaba ma phi ki paidbah nongkyrshan ba ïeit, phi don ka hok ban tip ïa kaei kaba ngi leh, la ka long kaba bakla ne ka long kaba dei. Namar ngi dei ki shakri jong u paidbah, u paidbah u long ka bor uban synshar ïa ngi. Hynrei phi hap ban tip la kaei kaba ngi leh ka long kaba dei ne em. Bad haba ngi ïakren ïa ka Nongstoiñ, ngan ong ïa phi, naduh ba sdang ka party party ka don ka jingkhohnoh mynsiem ban ai tiket ïa u Bah Marbiang. Balei nga ong kumta? Namar ka la mih kata ka jingïakren shalom shaneng ba u Bah Marbiang u ïadon bynta ha kita ki kam khaïi dewïong lane ha kita ki high level. Ngi la pynsngap, ngi la ïohsngew ïa kata, ngi la ïohsngew, ngi la ïohsngew ïa kata. Hynrei une u samla pat, u Bah Marbiang uba wan ban ïakynduh ïa ngi, u pynpaw ba em, ka don ka jingthrang shisha, ngam wan tang ban ïoh tiket ban ïakhun ïa ka election. Te ngi kum ki nongïalam jong ka party, sngap bha, namar shu don bha kiba kynnoh ïa ngi ba ngi dei ka party kaba sngewhok tam, sngewkhuid tam. O, don kiba ai ka khubor ba balei uta u Bah Marbiang u sniew eh haduh katno, ym long seh ban ïa map haba don ki jingbakla ha ki por kiba mynshuwa. Sngap bha ko ki paidbah, shuwa ba phin leit sha ïing. Ka la don kata ka jingïakren hapoh jong ngi bad ngi ong kumno. Hooid, la don kiba pynsngew, wat kiba ïadon na syndah bad ngi hangne hapoh Nongstoiñ ki la thut ba ngi la rai ïa u Bah Marbiang. Hynrei balei ngi rai nyngkong ïa u Bah Marbiang? Ngi rai namar ngi ong ka don kata ka jingïakren, hooid ka don kata ka jingkynnoh. Te hynrei kam lah long ba ngi shu ngeit ïa ka jingkynnoh lane ka jingpynsngew jong ki briew. Ngi peit ïa une u briew ïa mynta, ngi sngew ban ailad ïa u kumba ka ktien ka ong, ka ktien phareng ka ong kumno, give him a benefit of doubt. To ngin ailad ïa u ba un long u candidate, ngin ailad ïa u kumno u long, ynda u la ïatrei bad ngi ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka jingjynsur mynsiem jong ngi ba ngi kwah ban ailad wat hapdeng kita ki jingsngew khohnoh, hapdeng kita ki jingkynnoh. Hynrei kaei kaba jia ko ki paidbah ba ïeit, kaei kaba jia hadien ba ngi la rai ban ai tiket? Bluit ka la mih kawei ka video. Ka la mih kynsan biang kawei ka video. Ka la sdang ban saphriang ha ki social media. Bad kata ka dei ka news jong ka Batesi TV ha kaba u Bah Marbiang ryngkat uwei u paralok jong u, lehse ngam da tip bha, ki la ai jingkren ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u Conrad Sangma namar kata ka jingïoh lease, mining lease ha kata ka por. Bad kata ka video ka dei naduh u snem 21. Kane ka la pynlong ïa ngi ki nongïalam, ani kumno ngim tip. Namar ngi ngi sngewthuh ba ka jinglong briew lehse ka lah ban lait ka jingtip na ngi kawei ka ar. Bad haba ka la wan kane, kane ka la pynlong ïa ngi ki nongïalam ban ong de, ngi hap ban pyrkhat. Ngi hap ban pyrkhat, kane ka lah ban ktah, ngi la sngewthuh kane ka la dei ka script, ka script kaba kiba pyrshah ïa ngi ki la pynap lypa ba kin ïoh ban tied, ban kyrwit ïa ngi Ardent haba da jem jai. Te namar kata ka kaei kaba ngi leh, ngim dei ki briew khlem akor, ngim dei ki briew khlem rai. Bad kum u president jong ka party la aiti ha nga ban ïa pyrkhat kumno ban leh ïa kane ka kam. Bad hadien ba ngi la ïohi kata ka video, mar mar nga la phone ïa u Bah Marbiang ban wan ban ïakynduh ïa nga sha ïing ba ngin ïakren namar ka don kaei kaei ka kam kaba kyrkieh. Bad ynda nga la khot ïa u ha ïing, nga la ïakren, nga ong peit, ngi la poi ha ka jingeh. Kane ka video kaba mih kan buh jingeh ïa ka party. Namar ngi sngewthuh ba ka don ka jingpynap script ïa ngi kum ka party lada ngi bakla. Da kane ka video kin sa shna video sa da kumwei kumba phi ju ïohi mynta ha ki social media kumno ki shna video. Haba u Bah, uwei u Deputy Chief Minister u kren ha Mawlai ba ngi ngi pynbieit ïa ki paidbah man la ka san snem bad ki paidbah ruh ki bieit. O kumno ki shna video ïa kito ki jingkren, bad ki la pynap ruh ban shna video. Namar na kane ka juk ka rynsan nga ju kren shaphang kata ka jingkam jong ka sorkar jylla ba ngi la plie ïa ka kam khaïi dewïong. Nga ju buh ïa ka jingkylli, nga ju ong ïa ki paidbah, hato kata ka sorkar jylla kaba la kam trai ba ka la dep plie ïa ka kam khaïi dewïong, don tang san ngut hynriew ngut mo kita ki nongkhaïi dewïong? U paidbah uba bun uba khaïi dewïong, ba trei kam dewïong, um ïoh lad, la khang lad. Namar kata daw kin sa shna video kumno, kin sa ong u Bah Ardent u ju kren kumno ba ka sorkar ka kup ba ka plie ïa ka jingtrei dewïong tang san ngut hynriew ngut ban ong la biang. U dei uwei na kita kiba u Bah Ardent hi u ai tiket. Kumno kein ngin jubab? Ba lada ngi ngim weng, phi ki paidbah ki ong, balei kein phi ïeh phi leh kumne? Kumno ngin jubab ïa kata? Ynda kita kiba shun bad kiba leh pyrshah ïa ngi kin sa pyrshang. Namar kata nga da khot ïa u Bah Marbiang ban pynsngew ban ïakren na ka mynsiem jong ka jingsngewkhia bad kum u hynmen. Nga ong peit kane kan ktah ïa ka party. Namar kata nga da tyrwa ïa u kumno ba ngin pyrkhat ban buh ïa ka party ha kata ka lynti kaba shngaiñ, ban buh ïa ka party ha kata ka bynta ba kan ym don ka jingktah. Nga la ïakren, nga la ïasyllok, bad haba ka long kumne mynta nga sngew la dei ban record, la dei ban don ban record ïa kato ka jingïakren ka jong nga bad u Bah Marbiang. Khnang ba ki paidbah kin shai. Te lehse lada u Bah Marbiang um long u briew ba beit, um long u briew ba lah ban shaniah, ïoh lehse u la record man lehse kato ka jingkren bad nga. Hynrei nga sngew lada u la record ruh, ka bha ban pyllait paidbah, ba u paidbah u tip ïakren aïu ma nga bad u Bah Marbiang haba nga phah wan sha ïing. Namar kam don ka jingkren sniew ïa. Ngim don daw shimet ïa u Bah Marbiang. Hynrei kato ka jingïaid lynti ka jong phi, kaba kato ka video ka mih, ngi sngewthuh ka dei ka shrip kaba ki bai leh pyrshah kin pynap ïa ngi. Na kata ka daw ngim lah ban ong ba ngin pyrkhat ïa uwei u briew lane ïa kawei ka constituency kaban ktah lut pat ïa ki constituency. Phi ïohi mynta aïu kiba pyrshah ïa ngi ki leh? Ki pyrshang ban ong, kumba ong, kumba don kita kiba leh pyrshah. Ha kine ki sngi ki leit ha Nongkrem constituency, u MDC uba la rem MLA, balei u rem MLA ha Nongkrem? Ki paidbah Nongkrem, haba ki pynjop ïa nga lai term, ka margin kaba nga jop, ka jingtam kaba nga tam ka long kaba bun. Balei nga jop haduh lai sien? Dei u paidbah Nongkrem uba pynshong nongrim ïa ki kam kiba nga trei. Hynrei ha kine ki sngi namar ba u MDC u leit ban ïarap ïa kata ka surok kaba la jot hapoh Nongkrem, la sdang mih ki jingkynthoh ba u Bah Ardent u leit balang baroh kawei ka ri pleng ha Nongkrem constituency, ka surok ka dang jot na thai haduh katto mo. Lada ki surok ha Nongkrem ki la biang lut, lada ki surok ha ka Ri Khasi ki la biang lut, lada ka ïoh ka kot ha ka jaitbynriew jong ngi ka la kiew, lada ka la don ka shongsuk shongshngaiñ, lada ka ri ka la riewspah, ngan ym pynlut por ban shah shitom ïa lade katne ban leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ban wanrah ïa ka jingkylla. O MLA barim jong ka Nongkrem u ong kumno ynda nga la kren ma nga ïa kata ka jinglong jingman, u ong ba nga kloi ban ïatai bad u Bah Ardent. Ngan ong ïa phi, ngam don por ban ïatai bad ki riewthok ki riewshukor, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ngam don por ban ïatai bad ki riewthok ki riewshukor. U briew uba la nud ban ong ba ki khyndai sngi tam kiba nga shah jingit hangtei hapoh Jan Secretariat, haba ki doktor ki la maham ïa nga ba ka jingshah jingit ka jong nga ka lah ban wanrah ka jingma ïa ka jingim ka jong nga. Uta u nud ban ong ïa ki paidbah ha ka ri ba nga bam sop sop ïa ki kamra rit. Kat kata ka thok, kat kata ka shukor, ngan don por ban ïatai bad kita ki riewthok ki riewshukor. Em, ko ki paidbah. O, ym dei tang u Bah Ardent, u Bah Bright, uba pli, u MLA jong ka Mawlai, u la sdang shna ïa ka ïing naduh shuwa ba u long MLA. La lai snem saw snem u la sdang shna ïa ka ïing. Mynta ka la dei ka por ïa kaba kata ka ïing kaba u la sdang shna ka dei tang ka ïing ar mala mo, Bah Bright? Ha? Lai mala? Ha? Ar, lai mo. U dei u nonghikai college. I lok iba hikai college, ki lah ban shim loan, don lah ban khang ïa ki. Hynrei mynta la saphriang ha ki social media. La jan dep ka ïing paki dulan jong u MLA kan Mawlai. Lai mala ki ong i paki dulan. Kitei kiba ïeng hangtei kiba bam lut ïa ka spah jong ka ri. Ym don ba ïasngewtynnat ban ai khubor. Ko ki paidbah, namar kata ka daw nga da kwah shisha ba phi pyntip ba ka jingweng noh ka jong ngi ïa ka tiket MDC u Bah Marbiang kam dei ba ngi don daw shimet, kam dei ba ngim kwah ban ailad ïa u. Ngi Ngi la ailad ïa u ha kaba nyngkong ba ngin ong kata ka benefit of doubt. Bad kumba ong, ngim dei ba ngi la shu rai na jrong. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ba kan mih ka khubor ba u Bah Marbiang u kyndit threat. Ba u Bah Marbiang u kyndit threat ba la shah weng tiket, em, nga ngeit i Bah Marbiang i khlem kren kumta, ki la shu pynheh ki press, nga tharai. Namar kumno in kyndit threat haba ngi la da khot bad ngi la da pynsngew. Don kiba ong ba i la shah khot sngewbha ha kata ka orientation program lane ka training, ka workshop ba la pynlong ka party ïa ki candidate, ïa kata ruh ngi khlem khot shuh. Namar ngi la sngewthuh ba ngim lah shuh ban pynskhem namar kata ka shrip kaba ap ïa ngi kum ka party. Nga ong ïa phi ko ki paidbah, nga la tip bha ïa ka politics ha Nongstoiñ. Namar nga la ngam, o, ka jingbun kynhun ha Nongstoiñ kaba shyrkhei. Ki don ki kynhun kiba nang ban pynduh tiket ïa utai, kiban pynïoh tiket ïa une. O, ki leit khnang shatai kum ki nongpyrshah. Nga la ïohi kata, ka ruh kam ïaid ki katto katne ki kynhun. Nga la mad ïa ka politics hapoh Nongstoiñ teng teng mynta kane. Nga la ai jingmut ïa ki para nongïalam hapoh ka party. Ong to ïa sangeh noh phi ka pynïeng candidate na Nongstoiñ to. Nga la sngewthait, nga leit kylleng kylleng ne, ine pynshai. Hynrei u paidbah nongjied jong ka Voice of the People Party u phone ïa ngi na kylleng ki shnong napoh Nongstoiñ ban ong, Bah Ardent, wat pynduh candidate, pynïeng na wei wei, ngi kloi ban kyrshan kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Ka dei kata kaba pynmih ba ngim nud ban shim ïa ka rai ba ngin ym pynïeng kyrtong. Hynrei lada ngi sngewthuh ba u paidbah ruh u long uba khlaiñ, uba jyrwit, uba jyrwat, ngin ym treh. Hynrei ngi i ba u paidbah Nongstoiñ u dang don shisha ïa ka mynsiem ban ïeit ïa ka jaitbynriew. U la kyrshan ïa u Ma Ïeit Hoping da ki phew tylli ki snem, khlem ïoh jingmyntoi shimet namar ka jingïeit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ngi burom ïa kane ka jingïeit ka jong phi ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ngi kwah ba ngin ïatrei ryngkat nangne ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. O ki paidbah, o ki paidbah, nga ngeit kane ka jingpynshai ka jong ngi, namar kumba ngi ong ngim don daw. Naduh nyngkong kan ngi la sngewkhohnoh, hynrei ngi ong to ngin ai lad ai lad bapli ïa une u samla. Hynrei haba mih noh kata ka shrip kaba i ma te, kumno kein ngin ym pyrkhat kum ka party? Ngi dei ruh ka party kaba don ïa kata ka rai rangbah, ka jingskhem jingmut. Wei ba ngi ong ngin leh, ngin leh kum ka party. Ngi ong ngi tyngkai ka bor ha lade ban weng ïa uno uno u candidate uba ngi la dep ai tiket lada u bakla ha ka jingïaid lynti. Ïa kata ruh ngi ngin ym ïeh, lada don mano mano ba ïaid lad na ka kyndon jong ka party ngin weng, kaba hap ban ai don candidate ha kato ka constituency lada ngi shah shukor kum ka party. Ngam don daw, ym sngewkwah ban ïakren ïa ka kam jong ka party ha kaba ïadei bad ka jingjied ïa u candidate, hynrei namar ba ngi la weng ïa uba ngi la jied nyngkong, ngi sngew ba u paidbah u dei hok ban tip. Namar kata ngi wan ha kane ka por bad nga ngeit kaei kaei baroh ka long ka jingpynïaid ka jong U Blei. Ngi la pyrshang ban ïaid beit, hynrei kum ha ka jinglong briew ngim lah ban ïoh jingtip lut ïa baroh ha ka rukom kaba thikna bad kaba shai. Hynrei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba ngi shaniah ha U Blei, U Blei u la pynbeit. Bad ngim poi pyrkhat une u samla u Doctor Juliusman Ïawphniaw. Um dei uta u samla uba la ïaid slem bad ngi, hynrei u la wan bad ngi katto katne bnai ban pynsngew ba u don ïa kata ka jingthrang ka jingangnud. Bad ngi la ong ïa u ap ïa ka por, mo, kan sa poi ka por. Hynrei ka jingpynïaid ka jong U Kynrad kaba ngi shaniah ka la pynlong ha ka por ba ngim poi pyrkhat. Ka la don kawei ruh ka kyrteng kaba ka State Election Committee ka la ïakren hadien ba ngi la weng noh ïa, ngi la pynduh noh, la rai ban pynduh noh ïa ka tiket ïa u Bah Marbiang. Ka la don ruh kawei ka kyrteng, hynrei kata ka kyrteng ruh kam da long shisha kaba ngi da sngewhun. Ngim kwah shuh ban dang bakla. Kane ka kyrteng ka jong une u doktor ba ngi la pynithuh, kane ka kyrteng kaba ngi hun, wat la ngi tip ba um pat dei uba paw, um pat dei uba popular ha kata ka constituency. Hynrei ngi tip ba kam don kano kano, u dang dei uba khuid, uba suba, u bym pat don ka jingthoh dak, u bym pat don kano kano ka seng saiñ pyrthei, uba dang shu wan phai na ka jingpule, uba dang shu ai ka jingshakri ki paidbah mynta dang ar snem tam ei kumba la pynpaw. Te ngi sngew ba ka biang eh long katba long. Namar ka party ka jong ngi kam rai ban ai tiket ïa uba suk ban jop, em. Ïa uba khlaiñ ban jop, ngi rai ïa u briew uba don ka nongrim bad ba ym don kano kano ka jingeh, ynda ka ïaid lynti nangne shakhmat ha ka jingshakri ka jong ngi. U lah ban dei uba tlot kam lei lei, ka party kan pynjop namar u paidbah u don ryngkat bad ka Voice of the People Party. Na ki 58 tylli ki constituency, dei tang kawei ka constituency kaba ngi hap ban review lane ngi hap ban pynkylla noh. Ka jingbakla ka jong ngi ka long ba ngi la dei ban kyntait lehse naduh ka sngi kaba nyngkong ïa ka application ka jong u Bah Marwein. Hynrei namar ka jingsngew para briew, namar une u samla u wan bad u ïai kyrpad ïa ngi ban ailad ïa u, namar u don ka jingthrang, ngi sngew dei ban ailad. Kata ka dei ka jinglong ka jong ngi kum ka party. Namar ngi sngewthuh ba kum ki briew ngi ruh ngim dei kiba bit kiba biang lut. Hynrei kata ka video ka dei ka dawa kaba pynlong ngi. Kam dei kumba ong ito ki samla ba ngi nguid pre, em, ngi khlem nguid pre. Na ka bynta ka bit ka biang jong ka jylla baroh kawei, ngi hap bad jong ka ri baroh kawei, bad na ka bynta ka party, ngim kwah ba ka jingïaid lynti jong ka party naba sdang kan bakla, bad lada ngi la lap ba don ka jingbakla, ngi kloi ban pynbeit ïa kita ki jingbakla kumba ngi la ong. Ko ki paidbah, nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba mynta sa shisien pat nga ïeng hangne kum president jong ka Voice of the People Party, ka party kaba dang khynnah tam ka rta ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei ka dei ka party kaba pawnam tam ha ka jylla. Uei u bym tip ïa u Prah ha kine ki sngi kiba mynta? Leit sha kyndong, ki khynnah rit, ki tymmen, ki kynroh ki tip lut. Shabar jong ka jylla ki tip ïa ka Voice of the People Party. Wat shabar jong ka India ki tip ïa ka Voice of the People Party. Balei? Namar ka don ïa ka nongrim kaba pher. Bad kata ka nongrim jong ka synshar ka colour kaba khuid. Ka jingjop ka jong ngi ïa ka MP election ka la pynlyngngoh ïa kiba bun ki seng saiñ pyrthei ha ka ri India kiba la kylli jingkylli kumno ki jop election khlem pisa. Ko ki paidbah, bad ma ngi haba nga leit kylleng kylleng, bad nga ngeit katno kumta ruh da Nongstoiñ. Haba ngi leit kylleng kylleng ngi ïohi tang ïa kane. Bad kata ka long ba u paidbah uba kyrshan ïa ka Voice of the People Party ha ka MP election, u paidbah uba la jied ïa ka VPP ha ka MP election, um shym la jied tang na ka bynta ka MP election. Hynrei kaei kaba ngi ïohi haba ngi la leit kylleng ha ka jingïaid lynti ha kine ki lai saw taïew, ka long ban ïohi ba pleng u paidbah u la jied lypa ïa ka VPP haduh 28. Kata ka dei ka jingshisha, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. U paidbah u la rai ban jied lypa, u la dep ban jied lypa haduh 28. Ïa ban ong briew ba Ardent u ong ba ki la jied haduh 33 lane 38. Balei u ong ba u paidbah u la jied lypa tang haduh 28? Namar ngi la ïohi ba une u paidbah uba pli, uba la shah ïalam bakla, uba la shah pynsngewthuh bakla, mynta u la kylla long u paidbah uba stad. Un ailad ïa ka VPP ba kan synshar naduh 28. Bad naduh 28 une u ju u paidbah uba ailad ïa ngi un bishar ïa ngi kumno ngi trei naduh u 28. Kata keiñ ka dei ka jingstad kaba ngi la pynlong ïa u paidbah lyngba ka jingïalap, lyngba ka jingpynsngewthuh ka jong ngi. Bad ngi don ban ong tang kane. Lada u paidbah u la ailad ïa ngi ba ngin synshar hadien ki san tylli ki snem ba ngi la synshar ïa ka ri, ngim donkam shuh ban kyrpad ïa u paidbah ba un dang kyrshan ïa ngi. Namar u paidbah un ïohi shai hapoh kita ki san tylli ki snem ïa ki jingpyrshang, ïa ki jingïaleh ki jong ngi, kumno ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, kumno ban wanrah ïa ka roi ka par, kumno ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ bad ka jingsynshar kaba hok ïa u paidbah. U paidbah un ong em, ka dang donkam ba ngin ailad ba kane ka party kan bteng. Kata ka dei kaba ngi ïohi, ko ki paidbah. Ha kane ka election MP kaba la dep, ngi la ïoh 55 tam na ka shispah ki nongthep vote kiba jied ïa ka VPP ha ka MP election. 55 tam na ka shispah ki la jied ïa ka Voice of the People Party. Mynta ngi leit kylleng kylleng, ngi ong ba ka party mynta ka buh thong ba ngin ïoh 70 na ka 100 na ki nongthep vote ki ban kyrshan ïa ka VPP. Balei ngi ong kumta? Kam dei ma paidbah ïoh phi sngewthuh bakla, ïoh phi ong ba ngi kop, ai ngi la jop MP, ngi la sarong, ngi la kop, em. Kam dei kumta, namar ha Nongstoiñ bad kylleng kine ki constituency ba ngi leit, ngi la ïakynduh naduh ka por MP, shibun ki nongkyrshan Congress ki ong Bah Ardent, wat sngew ei, ngi te ngi dei ki nongkyrshan Congress naduh mynshuwa haduh mynta ruh ngi dang sngewkwah hi ban phah shuwa da ka Congress shapoh Delhi. Hynrei naduh ka MDC bad ka MLA ngi la rai naduh mynta ban ïadon ryngkat lang noh bad phi. Te na kata ka 55 ngi tip ba ngin nang kiew shuh shuh. Nangta kine kiba ïeit shisha ïa ki seng riewlum, kiba sngewthuh ba dei tang ki seng riewlum, kiba dei ki seng trai ri, kiba lah ban ïada ïa ka hok longtrai ka jong nga ka jong phi. Kine ruh ki ong, o, mynta te ngi la ïohi ïa ka dur ka dar kaba shisha jong kita ki seng riewlum kiba ngi ju kyrshan. Shuwa ka election, o, ba beiñ ïa ka Congress. Shuwa ka election, o, ba beiñ ïa ka NPP. Ynda la dep ka election pat, da synshar ka Congress ruh leit snoh. Da kyrshan ka NPP ruh, da synshar ka NPP ruh leit snoh. Da la wan biang ka election, beiñ biang ïa kita ki seng ba ïatrei lang. Beiñ biang ïa kita ki seng ba ïatrei lang. Kat haduh ba ki nongïalam jong NPP ki la bitar, khamtam u Bah Prestone Tynsong, uba dei u Deputy Chief Minister, u la bitar, u ong kane ka seng Mrad phi ïatrei bad ngi baroh san snem, phi ïatrei lang, mynta por election phi kynnoh tang ïa ngi. Ap te la dep election, ap te la dep election, ngin pynshong tnum bos. Namar ba ki la sngew bitar. Ha ka jaka ban sngewrem, ha ka jaka ban sngewlehraiñ, ha ka jaka ban kylla kaba mut, kren sarong pynban. U la ha tnum bos kein ba kham pyngar. O, la lehraiñ lut ki nongkyrshan seng riewlum. La sngewlehraiñ, la sngewpoh ki seng riewlum. Na kata ka daw mynta ka jong ngi la ïoh, Bah Ardent, ngi la ïohi shisha. Mynta dei sa tang ka VPP kaba dei ka seng trai ri seng riewlum kaba skhem ka nongrim. Bad dei halor kata ka nongrim ngin ai ka jingkyrshan. Dei na kata ka daw ko ki paidbah, da ka mynsiem kaba sngewrit ngi ong ba ngi buh thong ba ngin ïoh haduh 70 na ka 100 ki nongthep vote kin jied ïa ka Voice of the People Party. Kumba ngi ruh ngi la kam trai haba ngi seng ïa kane ka party ban ong ba ha kawei ka sngi ka Voice of the People Party kan sa shim noh ïa ka jinglong, kan sa shim noh ïa ka jaka jong ki seng riewlum. Ka por kam slem ba ngin sa knieh noh ïa ka jaka jong ki seng riewlum, ba ngin long ka seng riewlum kaba ïeng skhem, kaba khlaiñ tam ha kane ka jylla, bad ba ngin synshar ïa ka jylla ka jong ngi. O ki paidbah, ngi ju ong kum ka party. Ngi ju ong haba ngi leit kylleng kylleng ban ïalap election, ïa u ki paidbah, haba phi jied ha ka por election ïa u MLA ne u MDC, to kynmaw biang biang ba u briew bad ka party ki long kiba donkam ba ngin pynshong nongrim. U briew bad ka party ki long kum ki ar lem jong ka pisa. Ka pisa kam lah ban bha tang shiliang, ka hap ban bha baroh ar liang. Lada ka bha tang shiliang kam ïa ïoh. Te namar kata ngi donkam, lada ngi ïoh ïa u briew ba biang, lehse ka sor Nongstoiñ ka don ïa u samla lane u rangbah uba biang, uba don akor, uba tip briew tip Blei, uba ïeit, uba don ka jingïam ka jingstad, uba don ka jingthrang. Hynrei lada uta u leit na ka seng NPP lane BJP, un ym lah ban thaw pyrthei ei ei. Namar kata baroh ar donkam ban pynshong nongrim. Ka party kam dei tang ka uniform kumba don kiba ong, kito kiba la mih noh mynta na ka seng NPP, kito kiba la mih noh mynta na ka seng UDP, kiba rai bniah kum ki kyrtong shimet. Lada kylli u paidbah, balei phi mih noh na ka party NPP? Balei phi mih leh na ka party NPP? Balei phi mih leh shuh na ka party UDP? O, ki ong ka party te ka dei tang ka uniform te. Hynrei em paidbah, ka party kam dei tang ka uniform. Marwei phim lah ban thaw aiñ ha District Council. Marwei phim lah ban thaw aiñ hapoh Assembly. Marwei phim lah eh 16 ngut ha District Council ba ngi lah ban thaw ïa ki aiñ, ki program lane ki policy. Ngi donkam kaba duna eh 31 ngut ha Assembly ban thaw ïa ki aiñ, ki program, ki policy. Ym lah ban shu leit marwei hapoh Assembly ban ong ba ka party ka dei tang ka uniform. Em. Ha ka Voice of the People Party, ka party ka dei kaba don ki nongrim kiba skhem, ka thong kaba shai, ki nongïalam kiba ïeit jngai, ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, ki nongïalam kiba skhem ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Namar kata ka daw ym lah ban ong ba ka party ka dei tang ka uniform. Ka party ka long kum ka longïing kaba don ka nongrim kaba skhem, kaba don ki kmie ki kpa kiba don ka jingkitkhlieh, kiba stad, kiba shemphang. Bad kiba ïeit jngai, kiba ïalam ïa kine ki khun ha ka lynti kaba dei bad ha ki kyndon kiba pyrkhing. Mano ban teh lakam ïa ki MLA, ki MDC, ki MP, lada ka party kam don ïa kata ka nongrim kaba skhem? Ka nongrim ka jong ngi ka skhem, ka thong ka jong ngi ka shai. Ngi don kata ka thong ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Oh, kynmaw, ka party kam dei tang ka uniform. Bad lada nga sngap ïa ka jingong jong kita ki kyrtong shimet mynta kiba la ïehnoh ïa ki party ki jong ki ba ka party ka long tang kum ka uniform, nga kynmaw ïa u Myrsiang Shahdaiñ Tnong. Une u Myrsiang Shahdaiñ Tnong, balei u Shahdaiñ Tnong? Namar ba u tuh syiar kylleng ka shnong. Bad ynda ki nongshong shnong ki la bitar, ki la ap kdong, ki la ap shnong, ki la ïoh ban kem ïa uta u Myrsiang. Bad ynda ki la ïoh ban kem, ki mait ïa u kdong jong uta u Myrsiang. Jrang jah uta u Myrsiang na ka imlang ka sahlang. Khlem mih shuh, ynda la jem uta u kdong, ine i Myrsiang la mih kyrthei biang. Ynda ki para Myrsiang ki la ïohi, ki ong, "Ko Siang, balei u kdong jong phi kumne?" Ki ong, "Lah kumne kein, kham khuid met." I khlem ïathuh ba dei ba tuh syiar shah mait. I khlem ïathuh ba dei ba la lap u paidbah u la bitar. Kine ki juh kiba mih noh na ka NPP, na ka UDP, ki khlem ïathuh ba u paidbah u la ngiah ïa ka NPP. U paidbah u la ngiah ïa ka UDP. Ym long phi ba ïaleh na ka NPP lane UDP, lah ba ïaleh independent, namar ka party ka dei tang ka uniform. Ka Voice of the People Party kan ïai pynshai ïa ki paidbah. Oh, kiba dom ïa ngi kin dom haba ngi pynshai. Hynrei haba ngi pynshai ïa u paidbah, u paidbah u long ba shai, ba stad, bad ba long ba stad, ba shai, u long u paidbah ba la pynkup bor da ka jingsngewthuh. Namar kata ko ki paidbah, ngin ïa phai ïa ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Kaba la ïaid lynti mynta la palat spah snem. Ngi la tip ïa ka ri Khasi Jaiñtia kum ka ri ki 30 syiem 12 dolloi. La synshar ki syiem ki dolloi, ki la don ki hima Khasi. Bad ngi tip ruh ba ngi la shah jop thma ha ki phareng. Ki phareng ki la jop thma ïa ka ri India bad kumjuh ruh ïa ka ri Khasi. Ki la synshar ïa ngi, ki la weng ïa kine ki jaka ki jong ngi ban pynïahap bad ki katto katne ki district jong Assam ban suk ha kata ka rukom treikam ka jong ki. Bad kaei kaba jia, ynda la ïaid ki sngi ki por, ka ri India ka la ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar Birat ban ïakhun ban ïoh noh ïa la ka jong ka ri ka jinglaitluid ha ka ri India. Ka sorkar phareng ka la hap ban pyllait noh hadien ka jingïakhih kaba bun jong ka ri India ba la ïalam da u Mahatma Gandhi. Bad kiwei pat ki nongïalam, ka la hap ban pyllait lut, bad ha u snem 1947 la pyllait lut ïa ka ri India. Bad ki nongïalam jong ka ri India ha kata ka por ki la seng, ki la thaw ïa kata ka Constituent Assembly. Kata ka Constituent Assembly ka dei ban ïathir, ban ïatai, ban ïamir kumno ban saiñdur ïa ka Constitution jong ka ri India lane ïa kata ka riti synshar jong ka ri India. O ngi sngew ngi dei ban ainguh ïa U Blei kum ka jaitbynriew. Namar dei ha kata ka por ba U Blei u la sei na pdeng ka jaitbynriew ka jong ngi ïa uwei u rangbah uba la tip kyrteng kum u Bah Joy lane u Reverend J.J.M. Nichols Roy. Une ruh u la ïoh lad ban long u dkhot jong ka Constituent Assembly. Aïu u la leh? U la ïasaid hapoh ka Constituent Assembly ba ma ngi ki riewlum kiba shong ha ki jaka ri lum ngi donkam ban ïoh bad ban don ïa ka aiñ kaba kyrpang kaban synshar ïa ngi kum ki riewlum ha kita ki tribal areas. O, ka mih ka jingpyrshah na kiwei pat ki dkhot jong ka Constituent Assembly kiba la pyrshah jur ïa kane ka jingdawa ka jong u rangbah. Hynrei sa shisien ngi dei ban ainguh ïa U Blei ba kata ka Constituent Assembly hapoh kata ka jingïalam jong u Dr. B. R. Ambedkar ka la sngew ïahap ban ai la ïa ban ai ïa ka bor kaba kyrpang kaba ma ngi ki trai ki riewlum kiba shong ïa ki jaka riewlum ngin ïoh ban synshar ïa ki ha kita ki tribal areas. Bad dei namar kata la pynput ïa kata ka Sixth Schedule hapoh ka Constitution jong ka ri India. Bad lyngba ka Sixth Schedule la pynkha ïa ki District Council. Bad ngi synshar ka jingdon jong ka District Council ka dei ban pynstem ïa ka jinglong tynrai ka jong ngi la ka bat khyndew bat shyiap, la ka riti ka synshar, la ka synshar shnong synshar thaw. Kata ka dei ka kamram jong ka District Council. Ka mih sa kawei pat ka kynhun jong ki nongïalam kiba sngewhun ban dang hap sah hapoh ka Assam, kiba ïeng ban ïeng mynta ban ïakhun ban ïoh noh ïa la ka jong ka jylla. Ka la mih ruh kata ka slogan ka jingpyrta kaba ma phi ki nong West phi ïa tip bha, kaba ong kumno, no hill state, no rest. Lada ngim ïoh ïa ka jylla kaba pura ngin ym shong thait, bad ngi la ïoh ïa kata ka jylla kaba pura lyngba ka jingïakhih jong kita ki riew rangbah ha u snem 1972. Hynrei ngi la ïoh pat ïa ka jylla kaba ym don ïa ka aiñ kaba ïada ïa ngi na kita ki aiñ jong ka sorkar India. Ha kaba dei ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap, ha kaba dei ka jinglong trai ïa ki marpoh khyndew bad ïa ka synshar ka khadar katkum ka tynrai ka jong ngi ka jaitbynriew. Ym shym la don ïa kaba kum kata ka aiñ. Dei namar kata ka daw u Main Huping u la pynlong ka jingdawa ba ngin ïoh noh ïa ka Article 371, ha kaba ma ngi ruh ngi ïai bud dien ban ïai dawa na ka sorkar ïa kata ka Article kaba 371. Ka Article 371 ka dei ka aiñ kaba ïada ïa ngi na ki aiñ jong ka sorkar India. Ha kaba dei bad ka jinglong trai, ha kaba dei bad ka rukom im ïa ka bad ka khyndew ka shyiap, ki marpoh khyndew kumta ter ter. Ka Sixth Schedule ka dei ka aiñ kaba ai ngi ba ngin synshar hapoh ka sorkar Assam. Katba ka Article 371 ka dei ka aiñ kaba ïada ïa ngi na ki aiñ jong ka sorkar India. Mih mynta ki riew stad ki riew shemphang, ki riew phong kut ïong, ki riew teng tayong, ki bym tip kaei ka Sixth Schedule, kaei ka Article 371. Ka Voice of the People Party kam ju kop, kam ju kham trai ba ka dei tang ba ka kaba stad kaba tip lut. Hooid, ngi don shisha ki riew stad ki riew shemphang. Kumba ong u chairman mynne, ngi don ki doctor kiba bun, ki nonghikai NEHU, ki nonghikai college, kiba shongthait na ka kam hikai college, kiwei pat ki riew rangbah. Ngim ju kham trai ba dei tang ma ngi kiba tip lut, kiba stad lut. Hynrei ngan ong ïa phi, ha ka jaitbynriew jong ngi don shibun kiba stad, kiba shemphang. Hynrei tang kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ki bym beit pat ka rukom pyrkhat, ki bym khot ka jingmut ka jingpyrkhat ban pyndonkam ïa ka jingstad jong ki na ka bynta ka bit ka biang jong u paidbah. Hynrei tang kumno ban ïalam bakla ïa u paidbah na ka bynta ka jingmyntoi ka jong ki. U MP candidate jong ka RDA u ong kumno, u pyrshang ban pynsngewthuh bakla kumno ïa ki paidbah. Kiar na ka seng kaba lah ban pyntreikam ïa ka Article 371. Kata u snem 19, kine kine ki juh pat kiba ong ba ka Article 371 bad ka Sixth Schedule kin ym don ka jingïathuh lah ban don lang ha kane ka jylla ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Long namar kata ka daw ki paidbah kiba stad, ka Voice of the People Party kan ym ïalam bakla ïa ki paidbah. Hooid, ha ka jingïaid lynti ngin ym lah ban biang lut, ngin lah ban duna hangne, ngin lah ban duna hangtei. Kum ong, hangno stoi lehse naduh ka sngi kaba nyngkong ngi la dei ban ym ai tiket. Hynrei namar kata ka jingsngew para briew, ka jingsngew sngewsih, ngi kwah ban ai lad, lane kum ong phareng, give him a benefit of doubt. Nga kwah ba baroh kin shai. Namar ka seng nga kwah ban ai lad lang ïa ki samla, ïa ki rangbah, ïa ki longkmie. Dei hadien ba la mih ka Voice of the People Party ba ki khun Fret, khun Rangli, khun Baduk, Riew Kynthei ki ïa ïoh tiket ban ïakhun ïa ka election MDC bad kin sa long ki shakri jong u paidbah ha kine ki san tylli ki snem bad ki snem kiba wan, ko ki paidbah. Da ka mynsiem kaba sngewkhia. Namar kata, o ngim kwah shuh te ïa u paidbah ban dang shah ïalam bakla. Namar kata ha kane ka nongrim kaba phi ïeng, to ngin ai ïa ka kti kamon, ka kti kadiang ïa ka Voice of the People Party. Ba ka party kan nang lah ban ïaid shaphrang, ba ka party kan nang lah ban kiew. Ngi khlem neh bad sah hajuh naduh ba la seng ïa ka. Ngi dang don tang ba lai snem. Ngi la jop MLA saw ngut, ngi la jop shuh. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi don ïa ka thong bad kumba long ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka la wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Naduh na Jaintia Hills, Ïar Sha Bhoi, leit sha South West, leit kylleng kylleng, ka jaitbynriew mynta ka ïatylli bad la dang ïatylli kan long shisha ka bor. Namar kata nga ngeit phi ki paidbah, hooid lada phi i ka jingbakla ka jong ngi, wan ban pyni, ngim biang lut na dong sha dong, hynrei wat artatien ïa ka jingmut kaba sngewbha kaba ngi don na ka bynta ka jaitbynriew. Kiwei kiwei ki sdang ban mushlia. Nga sngewnguh balei ba kata ka seng Congress ka wan tuklar ïa ka jingjied nongmih, jingjied candidate ka jong ngi. Ngi kiwei ki seng, lada dei ka Congress, lada dei ka UDP, lada ki ai tiket ïa u Shri, ïa u Tngaw, ïa ka Dngiem, ngim ong ei. Ka shong ha ki. Ka shong ha ki. Hynrei ngi ïakren ïa ki policy, ngi ïakren ïa ki aiñ kiba tah ïa ka jaitbynriew. Lada phi kren bieit ïa ka Article 371, ngin ther ïa phi. Lada phi kren bieit ïa ka Sixth Schedule, ngin ther ïa phi. Lada phi kren bieit ïa ka ILP, ngin ther ïa phi. Lada phi ai tiket ïa u Shri, u Tngaw, ka Dngiem, ngim tuklar, ngim tuklar ïa phi. Kata ka dei ka kane ka jong ki. Hynrei kaba sngewphylla ka long, oh, ïa ka Voice of the People Party, wat ka Congress kaba kwah ban tuklar ïa ngi ai candidate. Balei? Balei? Namar tang ba ki mut ba u paidbah un ong, oh, kine pdeng kim lah. Hana i Bah Pala i ong ba u Bah Ardent, oh, fail kum u CM, hynriew bnai nga long CM ha District Council, ïa nujor ba ïa lade ba la long MP 15 snem. 15 snem i la long MP, ïa nujor ba kita ki hynriew bnai ba la long CM. Hynrei lada kren ïa ka hok bad ka jingshisha, lada thew ïa ki hynriew bnai ki jong nga ba nga don la ka bor kum u CM bad ki 15 snem ki jong i ba i long MP, nga tharai kata la jur kan shu noh beit jrang sha ka hynriew bnai. Namar kata ka daw ngi mih ba ngi don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ko ki paidbah, namar kata ka daw wat pynsngap. O phi ki paidbah Nongstoiñ shisha, phi la pynshlur ïa ngi ba ngin sei candidate, wat hadien ba ka mih kato ka jingbakla ha kaba ngi rai ban ai tiket ïa u Bah Nyngkong bad ban sei pat da une u samla. Bad nga ngeit ba une u samla un shakri hok. Kumba u la kular ïa ngi ka party, kan long ka jingkular ruh ïa ki paidbah jong Nongstoiñ ban ai ïa ka jingshakri kaba hok bad kaba jai. Te mynta ka por kaba mynta, lada ma ngi ki paidbah Nongstoiñ, kumba phi la ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ha ka MP, palat 22,000 phi la kyrshan ïa ngi. To ngin pynskhem lang sa shisien pat ba ngin dang ïai skhem. Ka jingjop ka jong ngi ïa ka MP kumba ngi ong kam dei kaba kut, ka dei tang ka jingsdang. Te ka jingjop ka jong ngi ïa ka MDC ka dei ka jingpynskhem ïa kata ka lynti kaba ngi la jied ban poi sha kata ka thong bad ban rah ïa kata ka jingïaleh ka jong ngi. O don kiba pynïasyriem, kim ong ba ka jingjop jong ka VPP ha ka MP ka dei ka jingjop ïa ka quarter final. Ba lada ka jop ïa ka MDC ka long ka jingjop ïa ka semi final. Lada ka la jop ïa ka semi final, khlem artatien kan rah ïa ka final. Ka long ka jingpynwandur kaba shong nongrim. Kaba dei, lada ngi la jop ïa ka quarter final, lada ngi la jop ïa ka semi final, hynrei lada ngim lah pat ban jop ïa ka final, ngim lah ban rah ïa ka cup. Te lada ngim lah ban rah ïa ka cup, kam don jingmut ban jop ïa ka quarter final, kam don jingmut ban jop ïa ka semi final. Ngi donkam ban jop ïa ka final. Ïa ngi ïa ryngkat nangne shakhmat. Ïa ngi ïa phai sha U Blei ka jingduwai ka jong ngi. Ïa ngi ïa pynsngewthuh lem. Ïa ngi ïa skhem ha ka nongrim. Te kane ka por kaba mynta, lada ma phi baroh kiba la kyrshan ïa u Prah ha ka MP election, ryngkat bad kito ki paralok thymmai, phi don ka jingkut jingmut kaba skhem ban nang pynskhem ïa lade. To ngin ïeng lang bad ngi ki nonglam jong ka Voice of the People Party ba ngin ïa pynbthei eh daw eh rngiew ïa ka shap kito u Prah. O, nga kyrpad kita kiba ïeng shane, sngewbha tur shane sha khmat. Ale kita kiba ïeng shane, ïeng shane shakhmat. Ngin ïa pynbthei lang bad ngi ki nonglam jong ka Voice of the People Party ïa ka shap kito u Prah. Ai ba sa shisien ka sur ka jam kan mih bad kan sawa nangne na Nongstoiñ ba u Prah un jop da kaba suk ha kane ka MDC election. Nga khot ïa phi wan shane shakhmat, sngewbha. Ale shane shakhmat. Kine kiba pyrta na kumne, tur shane shakhmat. Ngin ïoh ban pyrta ka jingpyrta kaba jam. Kumne kan thung ka ïa ka ïeng tang shi minit ruh ym don. dei leh pyrta ki dei ruh sha dei ruh kiba don kiba kluh ka mynsiem namar ri ka jaitbynriew kiba kwah ban rah ïa ka bamsap. Te nga ong ïa phi, dei tang ka synshar ka khadar ka khuid kaba ban law ïa une u soh khyrdop uba teh bad uba sngit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. U soh khyrdop jong ka jingduk, u soh khyrdop jong ka bamsap, u soh khyrdop jong ka jingleh bor, u soh khyrdop jong ka jingleh shiliang. Dei tang ka synshar ka khadar ka khuid. Namar kata sa shisien nga kyrpad nga kyrjuh ïa ka sha kane ka liang ba ngin ïohsngew ban pyrta sha kane ka liang ïa ka shap ka jong u Prah. Wan sha kane ka liang nga kyrpad. Ki dei kiba don shatei nga tip ki kwah ban ïa pyrta wan shane. Hynrei ïa nga ban pyndor lehse ïa kito kiba shu kwah ban sngap namar don kiba ong, oh ngi kwah ban ïohsngew shuwa aïu ba u pynshai ha kane ka 15 tarik. Hynrei nga ngeit ba ka jingpynshai ka jong ngi ka long kaba shai kata. Kam don kano kano kaba ngi don tang shimet ïa uta u Bah Marbiang, hynrei ngi hap ban shim ïa kata ka sienjam namar ngi hap ban pyrkhat ïa ka jingma kaba ap ïa ka party ka jong ngi. Te kane ka por kaba mynta ngin ïa pyrta lang da kaba ngi ïa rah ïa ki kti ki jong ngi shisha ba ngin ïa pyrta namar ka dohnud ka mynsiem ïa ka shap ka jong u Prah ha kane ka kynti kaba mynta. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa pyrta jam ïa u nang ban nangne sa shisien kan beh ka lyer shapoh Rambrai, kan beh ka lyer shapoh Mawshynrut, bad kan beh ka lyer sha Mawthangmashan ba u Prah un beh ïa ka jingduk, ïa ka bamsap, ïa ka jingleh shiliang, ïa ka jingleh bor ha kane ka ri ka ïing ka jong ngi. Kito kiba kwah ban pyrta ka dang don ka jaka shane, ale wan kham shane shakhmat. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Nga tip phi ïeng ïa to, phi kwah ban pyrta wan shane, ka itynnad shibun ka jingïapyrta, kan long ka jingpyrta kaba ïa ngi, kan mih ka sur kaba jam kaba tylli na kane ka jingïalang. Hooid, wat nym leh lang haba ïa long ki nongkyrshan Prah, ngin kyrshan beit haba shit haba shai ban wanrah ïa ka jingkylla. To ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam i bun i kti ba shisien. To ngin ïa pyrta kham eh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.